Kani gadega Batisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Hennen kasngi ka santarik unai weng, kipat ba reunget jong ka balang kathalek, ringkat ki weipat ki balang hakani kanong ba sulong. Haden ka jing sedang haka artarik mentau unai weng ya ka jing kan mau iya ya gitu ki balak khlak no nakani ka pertai. Ha ulom jing tap ka balang kathalek mau premru, hennen kasngi la pendap ya kani ka jing le aniam, na ka benta ka jing jat hat jong ki mensiem ki balalaj no nakani ka sla pertai. Ya ka jingkar khulum jingtab haka balang mau pram la pendap henden ka sngi ka santarik unai weng ha ulom jingtab jong kani ka balang haka bala sedang shwa da ka jing knyaniam ya ka mas bakhoj ya ka bala penya do parish priest jong ka balang katholik mau pram u father Leo yau pnya ringkat ki wede ki ling do niam parat hajar ngot ki pai ba reungat jong ka balang katholik henden ka sngi kila tu chau ni ulom jingtab ban kan mau ia jela ki ba et bathon ki bala khlak no bat bantuai ru na ka benta ka jingja thai bam jukot haka hima jong ublai habneng kum bakalong karukom hadin kejing kenya mas bakhon lapun bot pat sa kejing yebo sentiu ha kejing tap jong laki jong ki bahayeng hasam ba kejing thangi ummati ringkat kejing duai na kebenta kitu ki balak khlap no baro iya kore namar bale ban pendon buram ban duai kerpang na kebenta ki batan juni ki bala tia ha ulum punta Upriang kedua dia kedua yang tidak terjungi terpanggil. Naga bentar kita ini berpan juni kita kia hawi ulum kentang. Ai bukinyo banyo pet ini ublei mat kumba melong. Kipang bagi kepada kali thou praise to try juni. To try udon rengka pati. Rengka patiru.
Ji, aku buat benik. Kita itu pipa abad ni Miss Maggie kan.